Sasisen kublaya pi perlok barok mentakasngi perlok ngah poi wan kai biang hakaneka jaka kaneka shenong te hashtag lemping ya kendo ini kena red te kini kena red kidegi kena jong kaneka shenong ke bangsa mangam shua haus na marga sau kadang shenong bangsa nakong por mana shuan poi hakaneka jaka bet ishat gemen daki yo i kibreu nakiwe ki jaka te ngarang jingai nakane banpoi hakane ka shinong te katei kadai ka taka shinong sake kadai ka shinong ka banga shatken mau barabor mar hakapor marang wan nangkong kilap ha yang hakane ka jaka ngala em hangne la san benai le kendu iki breu badai nakane ka shinong man kasngi te ngasngo tanat ngasau komen baki breu ru kilong ki babha ndrei kane ka shinong jin sha kala he ndrei namar ba ka jingi yale para maki mensua kila ya siap pedang jongki arliang tebun kalak jor lak pra ndrei menta bakal khamsuk kibru kila sedang banwan ban sak biang akan ikajaka ban trei ban kata te kane kadai kata ka shinong sake ka don kumba life kilometer na kata ka Goma City kata ka nong ba te kibru hakane ki yatre kata PUI kitei ki tedam bayu i kidai ki telu renga hajing syang set perkat ba pleng tang hagi jaka jungi ki tang renga ndrei ninang ngimpoi berkat bah gi wegi jakaro komtam hagi ne gi jaka Afrika kidang ya tang renga kumnehi kumbale hagi jaka jongi ka super kendiat bah gi jaka jongi pat kiti dak tleu kisa thepe kideng bat sa tabda kisla dak kindau ndre hakan gi jaka pat kilek kenu kilum becha jerong don kambanti tleu ndre kisa tab dak kisla tab dak kendau kum tohi ndre kim don kambanti tleu te kai rukom tre rukom tak baro kalong kaju bet PUI kan ka jaka baro PUI kideng ki bahe PUI tangki bal sulong plang sulong sanyum malumalah ndrei PUI kiding ke bahe namar dei nakadau ka jing thei utu ulumi ding menswa kan ka dei ka sinong ka bas marjan bu ne ulumi ding na kata ka dau kala syakta labun te kam don shu kiding ki bahe ki bah me ki basan ndrei PUI kilum ki bajar ngam kilong thik kum haki jaka jong kari khasi be jongi habang ngasa hangne am ngapoi kan mau bang ngasa hawe tak jaka ibadai ngajing sajingai nak lasnong ndrei nomar ba kajaka kijinglong kamariang kijinglong kesumnang kasrem thek ndrei ke super tang khendiat perlok nomar ba hakan ni kajaka em perlok kadon tang si ayom nomar ba ngasa onggumta nomar ngamtip kadon kanu ayom ndrei ngapoi sa la sisnem tam kemud ba kan ne kajaka kadon tang kaliur por telang ru kaslap por Christmas ru ngim siudai ba Christmas nomor ba kajau beneng long hap slap te ngim sngo dei ba kadai ka por Christmas por telang na kata kadau kan ne kajaka kamlong kum ki jaka jongi ka don tang kaliur PUI ki plang ki ba la yap PUI tang ki plang ki barang jerngam la tapi bet hakane kajaka artadru kisim kido kidang bon pha kidang long thik kum ki than kendong jongi kidang bon ki sem ki merat ki mereng lada pinwan poi kene jaka pin sayu i te kadai ka jaka ka basu tenat ka jaka lum ka jaka them kalong thik kumar kasi jongi ki don ki lum ki don ki them ki don ki lum plang ki bajar ngam kalong ka jaka ka basu tenat tu tei ulum ba PUI hangne udai utau Jerusalem top namar bahang ne ki bun bagi Kristan kadon kumba antar haki 40% ki don Kristan ber 40% ki dai na ki wei pat ki jetken hun te na kata kadau ki ai kerteng utau Jerusalem topi utu lum ba PUI te ngaso tenat habang asa hang ne namar ki breu kilong ki breu ki basno tenat kajing em jong ki kalong tekum jong ki khasihi ki kidang ya em sisur sidor long kim patlong kum ki wei pat ki jaka te ngam per ngaso tenat habang asa hakan ka jaka ka super tang ka heu kata ndai te kilong ki breu ki bas tenat kilong ki bah long tek kum ki breu jong kari kasi jong hi kilong so tenat te perlok nomor bangaru bunsen hakajing bun kam hakajing trei kah kam jungiru kam dasya than na kata kadau ngam yo lat ban ring video ki bakam itenat ndeng su yo ring kat ka bangala perlok ndeng amla ban pun pauru e kadur kemat lajong marka kam jonga kam sya na kata kadau kublai subun ya pi perlok baro ngin saya kenduk pat haki wei